Keblai pulok kunu pilong baro kum tamantas ni nya keren phang urang ya lekai football ba kraw tam hak perthei u Lionel Messi hadu betip ba u Messi u shim da kiklu tengka ban le jungo yakwe kari ke kapisa jong Messi haka bang bat nangno kawan ka jingmi jong u monta kasngi hakane ka video ngin batai bania ya phi baro u Lionel Messi ude u nongele kai football ba pawnam jongkari Argentina ulaya le kai na banta ka Barcelona PSG bat banta ka Inter Miami USA u Messi umde tang u nongele kai re ude u kerteng uba yai lengba ya ka perthei kamot international brand kanu Messi u shim na ka banta ban le jungo ya kanu kari u Messi shim ya ka ju ka dor na banta man la ka ri katkum ki khobor mi ngi pedeng ka Saudi Arabia Qatar UAE pra pheu kulur hadu chispa san pheu kulur tangka Asia India China bat Japan neo pheu kulur hadu chispa sa pheu kulur tangka ka jingjia bakarpang jong ka Europe ka USA sau pheu klur hadu chispa klur tengka ka jingmi lengkot ki jingle niam ai jingyar hap pheu klur hadu ar pheu san klur tengka ka fees jong u Messi ka shong ha ka event bat ki sngi sa jong u menta ka khobor kala sepriang ba ha ki social media ba ka sarkar India kala ai ya u Messi chispa san pheu klur tengka Hagji sha umpat don kanu ka jingpen tikna ka ba tikna yakne kiriu shimphang kingen lada Messi unwan she India ka fis jong u kala abanlong nadu prapheu klur hadu chispa san pheu klur tangka nangno ka jingmi jong u Messi kawan mentang ne kran shphang ka jingkamai basisha jong u tulop football naka Inter Miami South Spa adu Sun Spa klur chisnem ka kamai jong u Messi kabar ka jingkershan ya ka brand u Messi utre bar kine ki brand Adidas Pepsi Apple Rolex ka jingmi na ka brand Spa adu Neospa klur tengka chisnem kabalai ka social media u Messi u shim ar pheu du live pheu klur tengka nagbanta kwe ka post ha Instagram ki events ki match ki promotions ar spa adu live spa klur chisnem u shim katkum ki thame khobor ka jingdon jing em baro jong u Lionel Messi san hajar san spa klur hadu 3000 klur tengka habang balance jong u udon ya ka luxury car ki kaliber remdor private jet ka jet shimit multi crore house business investments balai u Messi ulong ba remdor namar u Messi udak jong ka perthei global icon ka jingkular bapura jong ka madan ka kam jungo kai perthei plus ka jingkiu ha ka yo ka kot ka jing prakhat jong ki lat thai khobor ha ka leng ka perthei denang ta ka daw man la ka re ka kloy ban lut da ki klur ban khot yaw Messi